Tementa ngan peni yapi kumno bangi dei ban bai na kita ki retracement area lani na kita ki pullback area. Shubo menta ngin kran ka uptrend market. Ka uptrend market bunsin ka making higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high kumto. Te but ikini ki up move ngikat kita ki impulsive up move. Ti ini retracement bahkan dia ngikat pullback. Ini ikat impulsive, ini ngikat pullback, impulsive, pullback, impulsive. Di PE baka market hangne ka making higher high, higher low, higher high, higher low. Ti ngana example ye PE mentakan dia ma. Shubo ka market ka face resistance ini area. Kelas dang menstep kalakeu ka point area, ka tingko ka face resistance ka mlaban break, adin ka fall biang. Nantan next kalatik U-turn kalakeu biang kalapoi hau ni ulan. Resistance line ka mlaban break. Ti aini area ngi de ban patchwala da ka market kedai uptrend. Nyemdei ban short ada nyemdei ban going long. But immediately margin break deki candle hangne ngi bunsin ki retail ngi jom, ngi tieng ba ngi labdo. Ngi tieng ba ngi miyosho. Takadaw bunsin ngi sa face loss. Ndray bunsin ngim judei ban jom na kini ki area margin break ka market. Ngi dei ban avoid. Namar ba bunsin nga sajong ba don't catch the falling knife. Lada pi catch ki falling knife da pi obat ni handle te biang. Lada pi obat na ka blade pan, it will hurt you so much. Takadaw bunsin shubo menta kala keu nang ne ka face resistance ka break nang ne, let it be. Ai ka market kan keu mnele. Next kan one ka pullback, ka retrace. Tin na kini ki area kan nyide ban shim, nyide ban going long. Namar uniu line ningkong u act as a resistance, hadien u break kat ba hadien pat u kelas support na. Tin na kini ki area na kini ki pullback nyide ban going long, an target sajrongnya ke market. Latip baka market kan break begini area. Ini ya higher high kan break bela da kadai ka uptrend. Kan break ini kan push sajrong book profit. Te pini i biang ba ka market ini area PE ba ka face resistance ini banta. Anda kala keu ka face resistance ini banta. Te adien ka hiar biang kawan ka pullback. Anda ka keu biang. Ini is resistance area nyemdei bangin short lanengin going long. Anda kala break ke market ru nyemdei ban jom. Kan mau bahaya kita nyem judai ban jom na kani ke area. Namar kani ke area bunsin hi ngin loss baik ada ngi jom. Sometimes ngila bani profit nrai. Ka market kamla ban making big move with one candle lani within 5 minutes. Kasimpor. Takadaw. Tian nai jom aila troy ka market. Hadu bakan dari retrace pai. Kani ka retrace biang. Ini area. PE. Ningkong ka face resistance ini area. Hadien ka break. Kat ba hadien pat ka shim support. Tin na kini ki area ngi shim support. But ngi book profit anda ka keu sajrong. Namar kan break begini i higher high. Namar ka di ka uptrend. Kan break back. But kini ki retail people can bu stop loss ang niya. Anda ka break ini line. Ni stop loss jeng ki retail. In check kick out. But kan kala ka buy order quantity kan push immediately ke market sajrong. But ang ni margin push ke market immediately ni book profit. Tika uptrend market bunsin ngi de ban le akum ni. Til lada ngan peni pi hapo ka live market ro pila bani iba baik kum menema ka market ngila bani i menepa kat kum katren baka shna mene ka daily o ka intraday trend mamene
Pai ka making higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Dena tinggi ladangi pai ka market menstep ka face resistance akini ki area. Pi kakiu ka face resistance kai here kakiu ka face resistance hang to ka break uni ada kini candle pi na. The Martian break ro pemdai ban buy call option immediately. Mala da pi buy call option immediately. Martian break am ini candle pi. Martian break pi buy call option jayu kahap market. Nakahap te face loss dena ngi panic. Abang ngi panic tinggi exit loss. Tagara. Ti pidi ban up kita ki pull back. Pi ke market kalakeu sejrong kawan ke pull back ka shim support ini area. Kemudian naik ini ke area ngi buy call option ka keu sejrong. And then book profit. That's it. Amkan pen issue EP mah. Baka market ka shna higher high higher low mah. But jayu. Hakani kesngiru market page kesdang ban making higher high higher low higher high higher low higher high. Te ningkong do ka market ka face resistance hakini ki area lada pipet ba. Page kelas dang ban kiu nang ni kamla kahap yang kesdang ban kiu kamla. And then ka break immediately de kini ki candle. The Martian break immediately de kini ki candle pimday ban shim call option. Namara da shim call option jayu lada pipet next candle red candle. Unhap uto kamut pila face huge losses. Martian face huge losses ngam tharai pila ban up. But kalau ada hero ka wrong entry. But pinhap exit. Then ray hadian pet ka market jayu Martian de break kini. Kawan ke pullback. Martian one ke pullback. Uni ulan ningkong face resistance. Break hang ne. Dakini ki candle green. Jadian kawan ke pullback. Nang ni ngishim call option. Martian shim call option ni lane Martian going long. Ka push ke market sejarang. Tinggi book profit. Te bunsian berabor ngi ban up kita ki retracement lane kita ki pullback. Te tangkatu na banta kani ka. Uptrend market lar day baka making higher high higher low higher high higher low. But kan mau bang ini ban up iki retracement ngem judai ban jump iki trade ma